Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki SHIPAI ke Pakistan ki lapan khenbyang ya kajingate akular sange SIAT ki benta jong line of control LoC benta la PYNTIENG KYNTHIH dak ba SIAT PYNTIENG khamna don kinu ki daw hakaba ki SHIPAI ke India ru ki la SIAT kala kini ki SHIPAI jong ke Pakistan ki la SIAT nagi tem jong ki badan marprsha barga kubwara baramula Punch Naushira bad Akhnur Jammu and Kashmir u Vice President kari US u JD Vance sakasngi palei ulong ba ukermen ba ka India kan jubab ya ka Pakistan halor kan ga jing thombor dak ba shim ki limti ban kya na ka jing mi ka jing kan at ka ba kham he hapding kini ki artali kiri ula kerpat ru ya ka Pakistan ba kan trelang ba ka India ban thwat ki le no ki badan kiti ha ka jing thombor ha pahalgam nadu ka arpo phratri u yong tang katuk ani kanta ba ka India ka pensangi eno ya ka Indus Waters Treaty ki SHIPAI ka Pakistan ki lasdang ban siat khnang hakatuk ani ki benta jong u line of control ha Jammu and Kashmir ka badang BTENG hadu menta hagasngi ba ar ka Islamabad ka lakham siat jangai shushu ka balapoi ha ki benta jong ka Pargwal ka badan harut ka Khaput jong kari India bat Pakistan ka badan ha district Jammu hagani ki jugusngi ki Director General of Military Operation jong ka India bat Pakistan ki lakran lingba ka hotline bat lamaha me ki SHIPAI Pakistan ban siat khlam daw kiriu pajba ki basa hashidenter u LoC bat hajan upur usam jong kini ki artli kiri ki lasdang ban penkhot ye ki thleu jakari shimet jongki khnang bakin la ban shong rada ja ka jingpen bthaibom ka India ka doni upur usam u bajrong lai hajar lai spa 8 kilometer bat kadi Pakistan ya ka bala phya ha ki lai benta kata ke international border kumba 8000 spa kilometer badan ha Gujarat hadu ki road bashate jong ka wa chinap ha Akhnur Jammu nangta u line of control u bajrong hanyo spa 100 kilometer u bayat na ki benta jong ka Jammu shaki benta jong ka le but u actual ground position line u bajrong shispa 10 kilometer u bapani benta ya ka than SIAT nadu NJ 9842 hadu Indira Kol shaphang shathi ha ubnai rumphang arjar phuwe ki Director General of Military Operation jong ka India ba Pakistan ki lapan scam me ka jingate akular jong ki ban sange e ka jingyasiat ban pentikna e ka jingsuk hashilenter u Khaput line of control katba ka Pakistan menta ka lapan khenya ka ni ka jingate akular